Hakipor mensyua hendai kahima Shillong gadai tanggawai. Namar bompat dan kahima melim bat khairem. Hendrai ki ki daw ki bapenlong ye ke jingkat arleng kahima Shillong kahima melim bat khairem. Kene kala jah usnam kat paspa san pulai. Tenginya sengap bat ye pej alor kene ke video ke bangnan wanra syapang ke jingkat arleng kahima Shillong. Hashwa banwan yu kujat ke British East India Company. Kahima Shillong kalong ka wei na kahima kasi kabahe bat kabakong santam habaro ka wei ka than chatay lami jokri India kabayar na du wa umngat na chathi shadu ka wa brahmaputra shapang chatay syakapang mi laker saudong da kahima jantia bat ka wa kupli kat ba shapang sat la penya klat da ka wa umtrau na kahima nong klau usim hima Shillong ulong bapau bha ki por menchua bat laju khadru ya u da raja Asam Shillong namar ba ulong unang sinsyar ya ka wei ka raj hari thor ka bahe bat ka badan hapo ki benta jong ka Asam hasilanter jong ka rod wa ba jong ka wa Brahmaputra ka balatip kum ka raj domria ka sedang nadu ka rod wa siang hatupa toli syapang mi ngi bat ka kot hadu bernihat jong ka raj Marwet hima melim syapang sengi la penlong ye ka hima Shillong da ka jingya senrop lang jong ki raj ki baper na ki thambhoi bat ka rilum kasi ki baham apo ka jingpe jingkmi jong ki basan ki lengdo ha ki por menchwa ye ka hima Shillong la jutip ru kum kata ka hima saukher lai lengdo kum ka dak ka jing sngoborom ye ki saungot ki kher ki basan bat ki laingut ki lengdo ki balong ki nongseng jong ka hima Shillong ki saungot ki basan ki balong ki nongseng jong kahima Shillong ki long ubasan nong kse na kakur thangkhiu like po ubasan nong umlong na kakur nongneng daloi ubasan swear na kakur swear ubasan senrem na kakur senrem bat ki laingut ki lengdo pat ki long ulengdo melim na kakur lengdo marbanyang ulengdo nong krem na kakur pengrum bat ulengdo nong bri na kakur lengdo nong bri la jedru ya ka nongse ka balong ka raj jong basan kum kata ka nong ba jong ka hima Shillong bat la shnaru ya ka yingsat jong ki sem Shillong balakel tawel saudong de ki khap hamarshan nongse la ong baka donru ka pungsum jong ki hati ya shiwa ban poi ha ka yingsat aka baki bakrau batri ki bawan na shijangai ki jupensum ja thaj ki hati la sengru ya ka yo balatai basa tang da ki mau bena ban penlong yo tang ha ka sngi yo ringham kum ta la khat da ka yo ringham hadu menta kini ki mati jung barem ki don ki sa anong se kum ju ru ka yo ringham hadu menta ka dang dan kahima Shillong ka don ru ka jingya dai ka bajan bha ba kahima ki ahom bat ya ka nela ban sakhi leng ba ki jingtho chapang ka jingya lek ka jingya wan mar ka liang haus nam kat news pak proposal ka hima Shillong kala pha yu narleng bat umanu rai kum ki nong mi khmat shaka ying sim jong ugarinan usim jong ki ahom na ka benta ban ye kren halor ki kam khai pateng bat ki kam khapot ki be dai bat ka raj dumria hakapor ba ki British kila yo ban sinshari ka Asam kila sedang ban lum khajana na ka raj dumria wat kila tip shai ba ka long ka benta ka barang hap apo ka hima Shillong Mars nyo jingtip ya kane usim barmanik ringkat ubasan nongse ilahiar bran shikaraj domria ha umach kat praspa arpupra ban pensange ya ka jingkrong khajana be an ban kini biang ya ka khajana balada belum tang chisnam hadin kata usnam kat praspa arpundai ki British kila kini sendan sehingga budwar jongka Asam ka badan chipang sengi jongka Guwahati ka bahab apo ka hima nong klau kini arteli ki jingja ki penlong ya usim Tirat Singh usim himanong klau bat ubar manik sim ban smotu syai ya ka jinglong jong ka British East India Company ka bawan na ka dur khayi Henry ka bamut pat ban kolonlut ya ki jaka ki puta jong ki himakasi kumta da ka jingmenjur lang jong baro ki himakasi ka thma ban be no ya ki British nalum kasi kelas dang ka chitrik April ka praspa ar kandai Henry kat bagat ma persya ki British kadang kalang pha u David Scott u agent jong governor general u lapha da wei u jamandar
ban terwa ubor manik sim ya ka jingkloi jong ka sarkar British ban sange no ban lum khajana na ka raj domria bat ban pen pilot pat iki jaka puta jong ka hima Shillong lada ubor manik un sange no ban shim benta ha ka thma mar kumtahi ubor manik aga jingno temen berka jinglong lui ka bor perkhat perdan ulami au benai me khat praspa laipo ban lech nong klau klem da pentip ya ka dorbar Henry tang naga jingsen ran jongki armut ki persa kita ki long uksan ber ujoi sim Henry halenti shwaban poi nong klau ki sipai British kila kam bat set along rengkat iki armut ki persa ban lait naga jingsha set bendi Bat ki British kila terwa haus im bor manik ba ude ban aino ya ka sekolah ya ka raj domria ya ka sarkar British bat ban IT no ya ka khat sim hausan sing sim Henry ujoi sim ula khlat no ha bendi bat ka ne jingja ba sosi kala pendiau mensim shibon ya ubor manik usim ubala no temen ha ka karta kala penlong ya uban sange no si sendan ban ya kuntma persya ya ka British Henry ki bakrau bateri jong ka hima Shillong kila persya ya ka jingya soy sa sekolah ya ka raj domria bat ka jing IT ya ka khat sim klam da yo jing menjur na ka dorbal hima bat ka ne ka jingle kala penbital chikat dai ban poi hadu ukut ban khi da ka thma po ying dan ka civil war kabala tip kum kata ka thangli thangyong kabala jawat apdeng ka thma persya iki British kadang jur bha Kaying saat jong kisim Shillong kepadang don hanong kse ru kala syak thang ha uling dok meliam beruling dok nong kerem bat kadai tang ka jing start jong basan nong kse kabala ban pelaj im ye kisim Shillong hadin ba kaying saat kala ing khong lut basan swear ber basan sunrem kilai terwa ban long sim hino yala ka jong ka hima Shillong ha ka dorba ka ba penlong hasadau kat baki pat ba kila sedang banyarisa bat kenhoi sim yaki basan nong kse rengkat ka jing senran jong ki weipat ki bakrau bateri ulayang ban keli jam balai nginjit ya ki sim briu haba ki sim blai ru ki dang em mar kuntahi ka dorba kala pejak sam barbaro kilaya prano ubasan swer da ka jing sngo diau uphet yamrem no shika hima sora kat ba ubasan senrem ulet no sha shela bat hadu menta om jumi pertaishu ki kam hima sima Hadin bagat thma British kala kut no ausnam kat praspa lai pulai ka hima Shillong kala sedang ban kat aliang bat ha ka ba khat du la phia no ye ka hima shika hima melim bat khairem bat ka ne ka long ka jing ai jingmut da u AJM Mills ausnam kat praspa san pulai ubasan nong kse bat basan nong umlong kila rai ban ne bat ka hima melim ha ka liang sinchar khadar kat ba ye ka nyam ba ye dai ba kisim Shillong Iju pendap baik hakahima khairem uling dok melim ujet bakahima melim kat bau uling dok nong bri bar uling dok nong krem ilaya don lang hakahima khairem Henry naki dau jong ka jingi don kti haka jingja hanong kse uling dok nong krem yo shim benta shu aga jingle niam hasmet hadu menta la penyengi urishat saukher hatingkong jong ka yingsat asmet es kasi hills kum ka dak Jong ka jing sngo boram ye ki saukher basan ki balong ki nong seng jong ka hima Shillong te parlo hangning is ngutu shai ba ka jingkat no ka hima Shillong ka balong tangkawai hindai kadai na ka daw bo us im bor manik ula soy ye ka sekolah ban ai no ye ka raj domria sha ka sarkar British haki por menchwa bat ka ne kala kala long ka daw ba ka daw san ka bala ye kiu hadu bandaya thang ye ka yingsat bat ban paj bat kat arliang ka hima Shillong hadu ba menta kalami ka hima khairem bat ka hima melim kene kalong ka jingithu balengkat syapang ka jingkat ka hima Shillong dengan ngai kan long ru ka jing mentoi na ka jong phi bompat dem na ka bantai ki ba philatep pat kan long ka jing pengen mau publish